Compare lapidang pule ne pila pep school ka ITI Nongpo Riboy District ka IGHI ringkat ke stipend ban pentibit dilade ha ke kam plumber, welder, mason, dressmaking bat QA. Ban register pun hagine ki number kendai lai pralai not sau pra kendai san kendai lane pra iwe kendai pra sau kendai arsau nalor ki babon ki jing tua khando bat ki jing sya tap ha ka slap na ka jing ther ulaba ha ka step prangap jong ka arpau trik unai tung arachar arpon reu kawai ki surok ka badei ka surok ka balej sa kasenong ampreng ha ki benta kasenong maska Riboy District kala kre sabantuano namar ka jing tut jong ka slap na ka jing ther ulaba ka bala klong ye ki benta jong ka jingking ba syapo bat ka surok ka sa setang senrong bat kam long shu banyai kipat ba akila ker da kisit kum kadak jong ka jingbu jing kedau bom long shu banyai kene gede surok ka badang shudep chna thamai ha kene ka thain ka bal ai jing kermen ye kipat ba ka thain bat ka bala pensuk ha ka lek kawan bat mentapan kalawan lang shop sa kene ka waipan ka jing sertok ki babun ki ba ki badaya lanti dagi kali jongki lemba kane kusurang kila sakot bat kim long shu ban lej ban wan Halo. Oh. Par.